Kalong ka jingkimen ka bakraw bat ka kubor ka basnotenat ba ka sora music extravaganza ka ba penyai da ka QPS bat Moons Music Class bat da ka jingtay lang bat ka St. John Bosco Boys Music Department kan pelong ya ka program ban kentiu ya kinong tem nong ruai artis jong ka thai sora hi barok wei kan pelong ha Eco Park nong tumai mosmai sora ha kan rutarik uno pra arda arpusan nadu kapor arbaje janmiat chaneng. Tekumta hak bedai bakani ka program lawer gi pai ba ka thai sora hi barok wei bakin wan ban pej ba masaki dalade omdon kam bairung hendrei tangda ka donation kat ba phila ban ai kum kadang ka jingrap ka kersan lem na ka benta ka jing penbit penbiang ya kani ka program hakani ka sngi kindon kinong put nong tem bat kinong ruai ba i rendang na ka thai sora ki barwai marwei bat barwai kan hun bat ka ba khamsu tana chishu ban ong kalong ba kindon ru ki kan hun nong tem ba paunam ka sor shilong ki ban wan khnang ban penchong shit hakani ka sngi sashi sin biang ka jing tmu bukong san tam jong ka music extravaganza bat Moons Music Class rengkat bat ka St. John Bosco Boys Music Department ba pelong ya kani ka program kalong ban kentiu shu ya ki kon samla ka thai sora hakarwai ka siau kaput ka tem bat ban seiru ya ka sap ka phong ka ba ublei ula ai haki